Halor ka jingpaw pyrthei kawei ka video ba shah pynïaid lyngkhuid bad shah leh bijot ki arngut ki kynthei kiba dei na ka jaitbynriew Kuki ha ki runar ka jaitbynriew Meitei ha ka jylla Manipur. Ka jylla kaba dang bteng ïa ka jingïoh umsnam kaba man la ka sngi kaba la neh mynta kumba saw bnai duna hapdeng ki Meitei bad ki riewlum ka Manipur ka jaitbynriew Kuki. Kawei na kitei ki kynthei ka dei ka lok jong uwei u shipai ïada ri na ka Assam Regiment. Une u shipai uba don ha ka kyrdan Subedar u la ïakhun ban ïada ïa ka ri India ha ka thma Kargil bad kum u shipai ka Indian Peacekeeping Force ha Sri Lanka. Haba pynpaw halor katei ka jingjia da ka jingsngewsih kthang une u shipai u la ong, nga la ïakhun ïa ka thma ban ïada ïa la ka jong ka ri India ha ka thma Kargil bad ha Sri Lanka kum u shipai ka Indian Peacekeeping Force. Hynrei mynta ynda nga la shongthait ngam lah ban ïada ïa la ka jong ka ïing ka sem, ïa la ka jong ka lok bad ïa la ki para shnong para thaw. Shuh shuh une u shipai u la pynpaw ba ha ka por ba la jia katei ka jingjia ki pulit ruh ki don lang bad ki ïohi da la ki jong ki khmat, hynrei kim shym la leh ei ei. Ki shu peit kai ïa kat kane ka jingjia. U la dawa ruh na ka liang jong u ïa kiba thang ïing bad kiba leh bijot ïa ki kynthei ki dei ban ïoh ïa ka jingpynshitom kaba tyngeh. Nga la ïakhun ïa ka thma Kargil hynrei ynda nga la don mynta ha ïing ha la shnong nga la pynban ba kane ka jingjia hangne ka kham trim shibun shah ban ïa kaba la jia ha ka thma Kargil, pynpaw shuh shuh une u shipai. U la pynpaw shuh shuh ïa ki jingrunar ki Meitei ha kaba ki thang dusmon ïa ki ïing ki sem ha ki shnong ki thaw ki jong ki. Kumta ki hap ban phet rieh sha khlaw sha btap ban lait na kine ki riew thrang snam, ki riew dusmon. Kum ha kata ka por haba ïa pyrshang ban phet ka tnga jong u ruh ka la lait noh na kti jong u lem bad kiwei pat ki saw ngut. Haba ka tnga jong u bad kiwei pat ki saw ngut ki la pyrshang ban phet rieh, kine ki runar ki la lap ïa ki, la patan ïa ki napoh khlaw sha surok shnong bad dei hangta kine ki runar ki la leh ïa kitei ki kam poh jait. Shuh shuh u la pynpaw haba kine ki runar ki thombor ïa ki shnong ki thaw, ki beh thong ruh ïa ki sniang ki syiar ban ïabam doh sngem haduh katne ka jingsniew ka jingrunar kine ki jaitbynriew Meitei. Hynrei kaba sngewsih ka long ynda la ïap ki briew la shah thang ki ïing ki sem, ki ïing mane, la jot ki jingdon ki jingem, sdang ban peit khmat ka sorkar jylla bad ka sorkar kmie imat kumba shu tep eit miaw. Hynrei baroh shi katta jar jar kum ki bym bna ei ei.